Hakaban ko ngaso ban ay kublay piki paragrawan baro ki parlo ki parajor ki baju sultan ban page ya ki notis khwai hakan ka channel nalari entertainment paragrawan ngai kublay ban ngapre baru epi we ki parlo ki parajor syakan ka channel te paragrawan matangawan ra syapi ya kan ka notis khwai ka batmai bar klab de perslem pi paragrawan mentatungin page no ya kan ka notis khwai ka batmai kajing kop kwai do kha hakaba en sepenia ya kan kajing kop kwai da iba pi ding do lane iba do ba di thongni ba w marngar ba kanjai thongni lembat ki perlok ki jongki kanjaka kadai hang te hapo maulang ren kan si diwa lau karyang kapung kadai kapung jong idis mura marweng kabahap hapo jong ka east and west kasihil district banlej sakani kapung pihaban ya lengba ya kalenti banlej na silong siya nostoin barkador ka tiket khwai kalong hajar tangka siruyang uwe khwai barkapor bersang khwai kadai hakapor khandai siteng step bar aspen kut hakapor lai beji janmet barkatarik kadai ka santarik benai bekhandai hajar punriu te parlok menta tungene pe no ya ki price jongkane ka jingi kop khwai do kha hangte ya po maulang ren uban yo ka price ka banakong nakane ka jingi kop khwai do kha unyo de ka strong pisa ka balong hadu chipau lak tangka naka price ka baar kalong saulak tangka naka price ka balai kalong arlak bat nolor kini lai telik price perlok kidang don ru saki construction price tementa perlok tungene late no saki construction price naki construction price kidon ar teliki group kawe kade ka group A berkawe kade naka group B te naka construction price group A kaban kong kalong cilak ka baar cilak ka balai cilak ka basau cilak ka basan cilak kaban riu cilak kaban nyeu cilak kaba pra cilak kaba khandai kaba chipho kaba kharwei kaba kharar kaba kharlai terter hadu kaba kod jong ka number kaba lai phnyeu kalong be cilak tangka kawe pakawe ka construction price nadu number iwe hadu kaba kod jong ka number kaba lai phnyeu kalong be cilak tangka kawe pakawe ka construction price te menta ngene page no sang naki construction price jong ka group B naki construction price jong ka group B kidon chipho teli te kan nomor ka banekong hadu kan nomor ka bachipeu kalong chipeu hajar tangka kawe pakawe ka construction price nadu nomor iwe hadu kan nomor ka bachipeu kalong bachipeu hajar tangka kawe pakawe ka construction price bat on sapha khwai habaro santali kipung bat omsha ya kibro ki banabar banwandi jingdi light no tangi kiter khwai bat ekijing bam dokha bat on ai da temporary sticker hakapor khalwe steng step haka sautarik brai bekhandai arier punreu bat on ai por sikanta maphin weng no ya ki temporary sticker bat baro ki parokrawon kirsong bha banbu ye ki kali hakijaka balapan kre bat omsha banyeng harud jongka surok namar kalong kaba penuit bat kaba pentut ya kalai kawan bat ladaki parokrawon ki penkenya ke pos dang khwai nakaliang jongkino peniai kin sabno marsiteng ya ka tiket berkajing khwai kan long ka bakran price bat on sathe do kha thamai arton tam haka khanyo tarik benai ba pra arjer punreu haka por mstep bat on don ru kinon diwi bar kinong diknyang hak tai kasni bat on simjing theo ya baro ki jai do kha bat omsha ban psajing bam kan bom padai ka por ban khwai te parlok rawan baro lada phimsha ya kan notis ngom bhasa phun hakine ki number phun ki bal ai harum khana ba phimsai bha bat ba phin suthu bha ya ka e ka ba phiklem sai te khoblai sibun parlok lada phirang de ki ba thamai hakane ka channel som ha parlok ban subscribe ya kane ka channel krama phinum du ye ki we par ki notis khwai ke bangan sapan mi ki badang don sadin te khoblai sibun ni phi we baro ngir sekendu pat bat phi haka we par ka notis khwai ka ba thamai